sa sienpat ki prabanget ngi pediang sngubahai pi hakane ka Bible study jong ka Good News TV ha ka kerteng ka batiang tam ka badon bortam ba ka kerteng ka bamjusha job ka jong utrai ba unong penim jingi u Jesus Christ nanget hakane ka sngiru ublay unkurku pi ki bapusan ki bia petlang hani ka por yang ka Bible study bangya berkat ya keketian ke jong u lingba kane ka channel Syabat nginya cikamat hakani ka Bible study. Tungin pandemi alade hakamat ublay hakajing duai. Tungin yen duai. Ublay ukpa jungi ubha beneng. Kopa to yalam yangi ku try. Habangi dem ni pai chaktian ke jomya ku try. To aiba kajing pen syai kajing pen chatbor umin sim bukud hangi kanwan hakiba sngap hakiba shashkor ktian ke jomya ku try. Pencet board umin sim buku jomnya ku try jiswi abat bag ketien ke jomnya kan syong sa lem ringkat bangi ku try ai begini ai pusan ketien jomnya kat bagi nang em hani keslah pertai ku try tang ni ketien ni dam ni doai ketien jom try banok nim jing Jesus Christ amen hakani ka Bible study ka baladap kata ka benta ka baningkong ka bangil dapet ka gospel umarkas ka lenong ka basan ka dekat iwei hadu arpau ngi iya ujisu haka shliang ke Duriau Galilea. Kamtam haka jaka jong kinong gentle. Bat kumnu uluya kendu ya ubriu basyong suad. Bat ba ujisu da ka bor jong u. Ula pelat ya uta ubriu na kita kimensim bamkuad. Kumnu kene ke so bat kene ke benta ka baar. Bat ka jingi tu kana jong kene ke kentai. Ngi yang ne baro ar kipen i ya ka bor ujisu haka haka ba ladu jikermen kawai kadai haka spiritual kata kadai basyong suad bat kawai pat kadai haka physical kata kadai haka bapang misnam boroar kilong kibalasya tajjad lane kentin pareng ila batong outcast bat lapen bahapat lapen yo biang pat yaki ya kata kejat bat la restore yaki Boroar kisyam ya ujisu haka jingkut lat jengki. Ujisu penpau ya ka jingsung sun ei ya ki boroar. Ula pen iya la ka jong ka bor bat ula mon ujisu ula kloy banyarap ya kini ki brio. Banyarap ya kini boroar ngun. Tungin pai syakani ka benta ka baar jong kani ka Bible study. Ya ka bangal ai kerteng. Ya kani ka Bible study ka jingkut lat jong ubrio kalong kakabu jong ublay. Kani kadai ka jingkitu kana shpang ka kun ujairas bat ka kentai ka bapang misnam. Hangning yu i arngut kibreu. Kibam salia Henry kiwan sha ujisu haka jingkut lat jongki. Haka jinglong in desperation. Haka jingkut lat jongki kiwan shi ujisu. Kapang batoh ne kapen i bakata ka jinget ane kentin pareng faith kapen i ya kata ka jingslur ka badai kerpang tang ha ujisu bakawan ra ya ka jingkia ya ka jingbahapat bat ka jingsuk compare las new ne la sha kentat kat nuru hangni ngan chu batai lingkot ya kani ka jingitu khana kata na ka dekat ka ba arhuai hadu lai pusau kajing itu kana kalong ba ujisu haba ula dan harud ke Duriau haba ula ya lingba kata ke Duriau Galilea lalum bat laker hau da utau pat ba belin uai orang ba sindagog ya ba kerteng ujeras ula kerpat yu jisu ban penkia ya ka kun jong u haba ula let hakalenti shiyeng ujeras lawan ka wei ka kentai ka bapang misnam lakat asnem kani ka nget balada ka yok ta ya ka jankub ujisu kan yo ya ka jingkia wala buon uta upat baru kalakta da ka jinget bat kalayo ya kata ka jingkod bat ujisu la sange bat kili manu bakta yo bat kani ka brio kawan chkaman bat kala batai shisha ha ujisu bat ujisu ang ko kun ka jinget jongpa kala penkia ya pa hangning i kidan artli ki konteks ka bangin pai kani ka Bible study ka baningkong kadai halor ka jingtho
lane kentin pareng kiong literary context. Hai bala pendat lang haka gospel Markus. Habang ipet hang tu kalenong kabasau jong Markus kadekot ke balai pusan but kadekot balai pusan haru sapuai ujisu upenjai-jai ya ke eryong. Kene ke peni ya ke bor halor ke maryang. Kabor ke jong ujisu halor ke maryang. Markus lenong obasan dekat iwei hadu arpau ujisu upen kia ya ubasyong suet. Hang ni ke peni ya ka bor ujisu halor ki minsim bemkuat but kani ke benta menta bengielek ka Bible study kalenong ke besan ke dekat ka ba arhuai hadu sau pulai ujisu upen im ya ka kun ujairas but upen kia ya ka kentai ka bapang Islam kani ke peni ka bor ujisu halor ka jingyap but ka jingpang dikani ke benta bengiapet benta tang ke dekat ka ba arhuai hadu lai pusau kalajia hapo lane kani ka jingi tu khana kala jia hapo lane hapadeng jong ka weipat ka jingjia kade ha kapor ba ujisu la mutlet syaka ka yeng ujairas bat la pentut kensan ya kata ka jingya lenti ujisu banlet syaka yeng ujairas kani kadai shibenta jong ka jinget bat ka bor kapani kumno ki brio ki jubab ki respond ya ujisu ha ki rukam bapher bat kumno ka jinget jong kani ka riu kan thai ka balakut lat ka long penban ka kabu yu ublai ba un pen i ya ka bor ka jong u ka baar halor ka duster imlang sa alang lani cultural social context kani ka kan thai kaldon kani ka jingpang Islam lajen khat arsnem kamut kamdei ka bakhut ya ka hakabaya dei bat ka le niam le rukom lani ka long ritually unclean. Hang tu kani la penchong katkum na Leviticus ka lenong ka bakhatsan yi hang tu ka batai phang kata ka jing le niam le rukam. Kani ka mudru ba kani ka kenthai kam yo shimbenta haki jaka mani pat ba. Kani ka kenthai ka syak kentaj haka imlang sa alang bat syak nyupo haka niam ka rukam. Kani ka kenthai ru kala penlut phut kala penlut barok kat ba kadon hakinong penkia hakinong sumar hakdo kopor bat kam kia setia kala du lut khoj banaken haka jinglong banaken haka physically jongka haka emotionally jongka socially but financially haka yo kokot jongka ru kala du lut khoj baro ka jingkata jongka yu jisu kat kum ka rukam niam lesi kani kenthai kala ban perkhat ba kala ban pinjabo lani kala ban penlang bam khuat henrei penban ujisu udai mu ulong mu uba pen khuat pat yaka ni iru ba ujairas udai uba dan buram udai urang ba synagogue kani kentai pat kadai kabala kentaj haka imlang sa alang henrei ujisu usange naga benta jongka kapeni ba ka jinglong jongka kerdan lani kata ka status compare ujisu ujubab ya ka jingan ujisu umpet ya ka kerdan ujisu umpet ya ka kerdan jongno umpet ya kata ka status henry upet ya ki doknod jong ki brio upet ya ka jingan lada ki nget nem hu ujisu tang ba upen kia ya ka med henry wat ya ka buram ya ka long renyang jong ka ni ka kentai haka kentin parang yong ka dignity wan ra biang kata ka dignity ya kata ka kentai but ya kata ka jinglong brio jongka ya ka identity jongka wan ra biang haka dimentapat ninya phai pat shaki dekhot jongka ne ka benta kata jong Markus lenong basan ka dekhot ka ba arhuai hadu lai pusau ka dekhot ka ba arhuai ka ong haba ujisu te ula letpat da ka liang shishiliang upat ba belien ula ya lum lang hau ute udan harut ke duriau ujisu bat kisenran hangni ngi bakidang mi naka shnong gadara bat benlit no pat na kita kipat ba namar ba kita kipat ba kila be iki bat kidang dep yat biang lingba kata ke duriau Galilea bat kila poi harut ke duriau kabadai ha Kapernam shamar shiliang kata ke Gadara hangni ngi
u Jisu wan poi sha upat ba upabun belin. Kei kabakongsan hang ne haka ministry u Jisu kadai babun ba upat ba ki baya bud yu bat ki baya kentur yu ki kwa ban snap lani let's say ki kwa ban yo ka jipun kharu de ki spangut henry da ki hajar mut ki brio ki bawan snap ya kata ka jihi kai ba kita ki jingle kamba ka jo Jisu ka dekhot ka ba ar te uwei na ki rang ba synagogue uwan u ba kerteng u Jairus bat haba u yu i u ula dem haki kijat jong u tingin kan mau ka ni ka wei ba u Jisu hang ne ula dai lupa uta u bala sha thuet laning ilap long u wanted man what u Marcus u loong ki Pharisee ki le trailang ki le selalang bat ki nong but u Herod ki Herodians ban wat linti ban pinyap yu Jisu ngi i kane haga benta bach khamat jong u Marcus kal nong ka balai dekhot ban rio ban ngi ru khamadian ha u Marcus hi kal nong ka bakhat al dekhot bakhat lai hakane ka por ngi puli na ki gospel ba ya u Jisu lelei la sha khang ba la dap da ka jingshun bam la ban pediang la ni unacceptable ha kita ki Pharisee ki Sadusi ki nahi kai ka an bat ki khang ba banya janlang bat u Jisu hang ni pat ngi i ya uni urang ba synagogue uni u Jairus unong yalam jong ka synagogue u bedon hakata ka kenhun ki Pharisee hakata community jong ki Pharisee u bedai pet ya ka jingmane bat u basumar ya ka synagogue bat bun ki nong yalam synagogue ki don ke jingedai bat ki Pharisee kala ban long ru babun la sha pen bor banum Krishan ya u Jisu ni iba ki Pharisee bun sin ki bat bha ya ka an ki jiu bat kumju ni iba ki Pharisee bun sin ki long ki bam pediang ya ka jingi kai ka jong u Jisu pen ban uni u Jairus ula dem haki kijat u Jisu kapen i ya ka jing slur bat ka jing buram ka jong u ban mane ya u Jisu ka dekhot ka rapulai bat ula duai shikat dai u doong ka khun red jonga ka hatmir ka jingyam to wan bu ya laki kitiha ka banyo pen khia ya ka bakan im hangning i ni kentian duai shikat dai kentian haka Bible pareng haka NIV ka ong pleaded earnestly kani kentian plead haka kentian khasi ka jingmut jong ni kentian plead kadai ka ba ya sat ne kadai kata ka ba ya pen inia lani kadai ki kata ba pen bor lani ba ya sat banga perkhat hang ne uni u Jairus hadu kata ka jingya sat ke jong u kum urang ba jong synagogue upen dam ya lade upen rit ya lade hak khamat jong u Jisu banya sat u Jisu bu unwan ka yeng jong u ba unyo ban pen khia ya kata ka khun ka jong u but naki wei pat kijing batai naka gospel u Lucas kalonang bapra ngi i ba kane kadai ka khun kan thai marwei bat kadan hatmir ka jingyam klum batai hangne ya ka jingdan jong keme le si ka keme kadan ha yeng ka sumar yala ka khun hang to kadan ha ringkat hajan ka jingthia ka thia ka khun u Jairus uwan banwat u Jisu ban khot u Jisu shaka yeng jong u namar ka khun jong u ka stam bat uang ka khun red jonga haki NIV ka ong my little daughter bat hangne asno iet asno sun eiru uni u Jairus ya ka khun ba marwei jong u hak ba uang ka khun red jonga umdei tabu shi ong ka khun jonga henry u ong ka khun red ka jonga ka pen pawai ka jing it tap men siam ka jong u ya la ka khun hangni ngi i kata ka jingkut lat ka jong u kata ka jinglong desperate ka jong uni u rang ba synagogue uni u Jairus patiau so salia lada udu no kata ka position udu no kata ka kedan jong u kum uta orang ba synagogue so salia lada kita ki Pharisee ki i u bu wan ju Jisu so salia henry u let be ju Jisu but uda let ban kerpat ya u Jisu uang to one kadakhat ka ba apusau kumta ulalit lambat u dia labud ya u upat ba belin bat kilia kentur yu hadin bu ulah kerpat hadin bu Jairus ulah dep kerpat
ujisu ulalej da kabasub. Ujisu shim kili balay hangno kay kabadya kumno kumnay kumtay uklum kili hendray kay kabangasutan ujisu hanay kaday ba ujisu ulej da kabasub uyu ya ka donot ka jong ni urang ba sinagog bot ulalej buat da kabasub ngadon ka jingkili lang ingi baro hani kapor ngadon ka jingkili lang ingi baro hangnya habang ikol ujisu hatung iju perkat em ba unjubab kumba ula jubab ya uni ujairus hakapor ba ujisu hakapor ba uni ujairus ukot ujisu ang tuan ujisu ulej da kabasub ngateng teng nga perkat ngateng teng nga duay ngasngo ba unum jubab ngadan kum kata kam perkat hendai uta day ublay ubangi mane ngimane ublay ubatip ingi ubasngo thu ingi bat uba iyet ingi bat uba ya sngawi ki jingpan jungi ni nepet Hebrew kalnang ubashpau hangtur ngi habangi wan hajan ublay bat kawai kabakong santam kabangi ini ban kan mau habangi pan ki inu ublay uai lada kalong katkum kamon ke jong u bat habangi pan katkum kamon ke jong ublay bat hangta ublay ujubab kadukhat kabarpusan kakentheiru kawai kabadan ka jingpang mi isnam lakhat arsnem ngayo ban yakran ba image jonga idai doctor idai gynecologist doctor te ngalayo ban yakran ba ish phang kani ka jingpang jongani ka kenthei but imei katkum ka jing sham ka jungi ka jing yat lenti jungi ka jing puli ka jungi ila banchu ong ba kane ka kenthei le se kala bandai bakadon kata ka cancer lane ka tumor ha ka uterus ha ka plak khun kadon kata ka jingpang bampong ha ka plak khun jongka namal kata kala ban pang mi snam lane ka wei kala bandai ha ka medical term ki ong uterine fibroids kane ka dai kata ka jingpang ha ka plak khun bala ban lane ha ta ka lenti plak khun bala bandon kata ka jing thesnam ka bla ban wan ra ta jing thesnam deki bun snem lada amla ban sumar ya kata ka jing stam tangba ka bible ka kham ai satya ya kata ka medical diagnosis lane jer katang ya kata ka jat jingpang ayu bakadon kata kenthai jen kha arsnem ka bible kai thu bet ba kane ka kenthai ka don ka jingpang mi isnam kha arsnem kala wat lat ka wat jing sumar na buon kinong penkhia ka bible kay thu bet bawat la kala wat ingini ki jing penkhia ru henrei kala sha shitam da ka ba kala penlut baro kat ba kadon bat kini kilanang penpang shushu ya ka manya ka ba wara jing penkhia kilanang pen shitam shushu manya ka bat ka bible kay thu ru ba bat ka wei kalong ba kani ka breu kalong ka bam khuat katkum ka niam ka rukom ki jiu larang ipet ka Leviticus lanong bakatsan bat yakani ka briu kala sya i marway ha ka imlang sa alang bat kala sya kantad ha ka jingle niam ka jongka ha ka niam kurkam ka jongka ka bible kam focus yakata ka diagnosis ka jingpang ayu bakadan ka bible ka pension jingmut lani ka focus ka dai thik ba ka jingstam ka do bit thik yakata ka jingstam bat yakata ka jingkut la jongka ya ka jingit jongka bat kamju ya ka jing sngo sun ai bat ka bor ka jong ujisu ka dekhat ka ba phun rio bat ka ba lala sha shitam bun ki ai ru na ki bun ki nong penkhia bat ka ba lala penlut baro kat ba don ki jongka te khandiat ru em kam shim kot henrei kala nang pang penban hani kani kentin nong penkhia hangni ka thau ya kita kinong le da ka kam lani ki practitioner ha ka ba ai dawai ha ki spa snem baningkong ha ki first century ha to por kamot ha ki por jong ki greco roman ha ko por jong ki jiu basan share ki jiu kum ki doctor ha kini kisni ki por menta kita kinong penkhia la bandai kita ki traditional healers ki ba penkhia da ki kenbat lane da ka jingkelan ka umpnyang kita kinong penkhia
kila benda kita kinong penkia patkar, lani kita kinong penkia puruskam, lani la benong ki folk healers, ki basyunget biet, ki basyule jadu, lani ki balik jadu mentro. Kita kinong penkia ru, let's say kila benda dakat jing peta jong kita ki Jewish rabbinic healers. Ki ba kila ju buat kata ka jing tho ka badai ka Talmud. Kata ka Talmud kadai ka jing tho ki Jew, lani kadai kata ka an jong ke Judaism. Kata ka baong ba kila bansyudi dak ba kenja bansyudi kinu ki ba kenjawan lane bansyura depai lane bansyu bam de ta ukau barli lane bansyu ruai banruai kenya lane bansyu chant dak kentin pareng ki ong chant kita kinong penkia aru kila bandai ki ba shushim kabu ya kanega riu kan thai namar bakala the ya kaspa jungka la the lut ban ai ka banyo ita ka jingpen ka jingpen kia le si kishim kabu tamanyo ita ka pho ya kaspa jungka kani ka hi kayangi ba wat lada ki but ki bor ubriu ki tlor lane ki duna lane ki feel tungin kan mau koi ba ka jinget hau jisu kawan ra ya ka jingkia ba pura ka dokhat ka ba arnyo bat ka ba afupra haba kalau asngau shpang jisu kalawan hapadeng uta upat ba na shedian bat klakta ya ka jankub jong u naba kalaong ladangan syok ta tang ya ka jankub jong u ngan sakya hangni ken ni i ya ta ka jinget lane ken tien pareng ila batong ka faith jongka ba ka trekam kani kariu kan thai ka nget batang bakan syok ta ya ka jankub u jisu kan jam kin mau ba bakam dei bakanget ya kata ka jankub u jisu henry kanget ha u jisu bat ha ka bor u jisu bat kani ka riu kan thai klap ni kata ka kam jungka ya ka bakala le bat kala le da ka jingshler sha u jisu hangni ngene pet ini jankub kani ka jankub kadai kawai naki dustur ki jiu ya ka ba ha ka kentin pareng ki ong ka tasel lane ka zit kadai kata ka bathau ya ita jankub ya bami tam haki tedu jing ki jankub ka ba kat kum ka hukum ublai ka bangi i ha ka jingkhen ha ka kitab jingkhen ka nong ka ba khatsan ka dekhot ka balai pupra ya ka ba ka tin ublai ka la hukum bat ngan chimbit thik nam tai ti i dekhot bakin thau ki jing jer thiau ha ki rimyang ki jan jongki bat ka benta bakham hadian kong bakin ken mau ya ki hukum baro ki jong utrai kani ka brio kayo i ya u jisu kum uta ubakhuit namar ba u jisu ubut ya kata ka hukum ka jong ublai lese kita ki jan jong jisu kilong ha kita ki rukam kidan kita ki jing jer thiau haki rimyang ki jan jong u haka jan kup jong u namar kata kene ka brio ke i u jisu kum uta unoi kai kum uta ubakhuit bat u jisu ru ule egane kum umesaya upendep ya ke ai kabala tho kane ka jingkta jong kata ka brio ya ka jan kup ka jong u jisu ka pen i ya kata ka jing snow buram ka jong ka jing nyau buram ka jong ka ya u jisu amde ba ka perkhat bak lesi ka don kunu ka rukom le jadu henry de namar baka buram you try ka itu ka tip you try udai unong pen khia udai unong penim na itanat ya ka ni ka jingle jone ka kenthai namar ka ni ka riu kenthai ka pendukut lut ya kita ki jing pen kiang ka break barriers namar kat kum ki jiu kum ka jing stom jongka kila nyau ya ka bam khuit ka bam dai hok ban dan lang ha ka im lang sa lang ka de bandai ban sa marwei henry muka ka pen i ka jing slur jongka ka pendekut kata ka jinget kata ka jingle niam le rukom ki jiu bat ka mi shakhamat ban let kin jo sha u jisu bat ki jiu ki dan kata ka niam ko rukom ru ba manu ki bakta ya ki bapang bestam le se ki bami nang thole bat kumju kum ki brio ko bapang mi snam kita ki brio ki bla ki bakta ki la kala long ru ki bam khuit kat kum ka niam ko rukom hendai haba ka ni ka brio ka kta u jisu penchim ukhum penram ya ka u jisu ukhum kentat ya ka
Jisu shim lan nyau yaka ka bam khuat lani ula sngo ila jong bu ulang ubam khuat. Henry Jisu ula pdiang yaka bat Jisu ula pen khuat yaka nakata ka jingpang jongka. Kadukhat ka ba ap kundai bat ka balai phau. Te kumni ru kata ka jingkersoi kas nam jongka kala rangat no. Bat kala sngo thu halaka met ba kala yok khya nakata ka jingpang shtam. Jisu kumni ru ba utip halade ba kata ka bor kalami no na haba ula phai hapedeng utaw pat ba ulong ei bakta yaki jan jonga Jisu ukli ei bakta yaki jan jonga dei ba Jisu tip hendai ka dei namar ba ukwa yakani ka brio ba kan phai naka jingkut lat jongka naka jingkut lat ka bari jongka syaka jingkut ka ba pau ka jingkut ka ba pau pat ba hangni ngui Jisu usmuthu baka bor kalami no no Henry balai pat ukli namar ban pentip banyathu ban phla ban acknowledge hakmat kita ki pat ba Jisu ukwa yaka bakan wan chakmat ban penram yaka Henry ban pin scam ban affirm yaka jinget jongka ban bu ban pinbha ban restore biang yaka haka imlang sa alang namar ngi khat arsnem kalapang bat kala syakan tad Jisu hangne ai biang ya kata kasur ai biang ya ka voice yaka bakan keren namar le sia ka imlang sa alang kam nuchu wat taman kan keren ru kala syak nyau ben pala ru kata hanai kan ni ka jingle ka jing Jisu kan ka jingkli ka jing Jisu ka long yaka bakan yo biang ya kata kasur ka jengka bakan keren bakala ban yeng biang bakan umsngo le rancho ai biang yaka buram kalong renyeng kumangal ang mena Jisu ai biang yaka kata ka dignity ka buram jong ka long renyeng jong ka kum ka kenthai upriang biang yaka haka imlang sa alang ngi ka benta ka baskaman ngi ba Jisu wong yaka ko khun katu ka penpa ba Jisu upriang yaka berapa Jisu haba ki bon ki brek ki bod Jisu haba Jisu upriang yaka kata ka peniba ka imlang sa alang ru kayo lang ban pediang yaka Jisu ukli namar ban hikai ya kita ki patba ya ka jing shisha bun ki patba ki syah kuntur ki syah phian hada ka por ka jing bun uta patba ki syah phian khamat jong Jisu hoat kidan le se ki bakwa ban yo jipun khia kidan le se ki bakwa ban yo ka jing kai nu Jisu hendai hada ka por ki la syah phian ki le syah kuntur yu Jisu hendai dei tang kan ni ka brio tang makamroi ka bawan bat kata da ka jingen kani ka hikai ki pat ba bat yang ngiru kumjo ba dei tang bangin chudan ya Jisu kala biang henry dan kam bat ngedei ban dan bat ka jinget ka baskem how try Jisu Christ bat belai bu Jisu ukli namar bu kwa bandan kata ka jingesyam marmet bat kata ka brio kata ka personal encounter dei tang kata ka jingkhia hakabari lesi kani ka brio ka kwa kata ka jingkhia ka bajarjar bat anda kala yok ta ka jankup jong Jisu kan selit pet no jarjar hanai Jisu kwa kata Jisu ukwa ya ka jinga dai ukwa ba Jisu ukwa ya ka bakanyo ya ka dur ka jong tang bakan jukta ya ka jankup ka jong ka dekat ka balai phuwei kisenran jong te kilong hau miu ya upat ba ubakentur yeme me angru kata manu yanga haka gospel Lukas 8 badai Petras ubuong yakane kasngo dei hiru kat ka jingbun uta upat ba ka jingya kentur ka jingya phian uta upat ba bat ngapar khatu la laj ban kum tingkhu Jisu ban kum dei Jisu ha padeng uta upat ba kani ka jingkli Jisu kasngo pher ba ki senran kumno unong kumta ha padeng jong uta upat ba Henry Jisu usmuthu baka bor kalamin anu kadon ka jing pher hapadeng kata ka jing kata kawai ka bakta physically ya ka ba uni upat ba ulai syah kuntur ulai syah phingan bat koi pat ka jing kata da ka jingen ya ka ba kani ka brio kala kata ya Jisu kani ka brio kamdai ka bala syujaring khat ka ba syukta Jisu ka ba syujaring khat lani kata ka accidental touch kumba uta upat ba uya phingan hangta hanai kani ka brio ka dan sya kata ka jingmud ka dalong intentional ban kata ya Jisu
kedekat ke balai puar bat ke balai pulai tiu lakmi barok sodong banyu ya kata ke balala le ikane handai kata ke brio da ke basyap tieng bat baknyu bakada desngotu ya ke ba lala le haka kalawan bat kala dem ngan khmat jong bat kala itu ya ke bashisha baro hangning ba ujisu uyai wat lani uyai kmi barok sodong banwat haba ulas tu bakata ka bor klamina na bat hangning ngasotanat ba ujisu uyai wat uyai kmi manu blale ikane bat hangnir ngasusun kata kentai namar ba ka dap da ka jingsngo shep tieng bat bakala khnyo bat kalawan khamal ujisu bat kala dem ngan namar kani ka brio anda superkhat kala ke jing khat arsnem kala ke jing ya kaba kala shusha pen rembet hak lang salang hakinong yalam niam kala sha pen le ran kala sha be hakasnong ka thau jongka nani ngala ban ongru kani ka brio kala long traumatize hak jing ko jongka namar kata anda kala dap kata ujisu kadang kata ka jing sngo haka le se ujisu un long kumta ujisu un ken hit eka le se ujisu mauru un penram un penleranya ka namar kata kadang kata ka jing sngo shep tieng kata ka jing knyu jongka namar kata kala awan mandam hak khamat jong ujisu henry ujisu shim long kumta ujisu penban ngi iya ka dekat ka ba lai pusau ulong te haka ko khun ka jinge jong pha ka lapan khya ya pha to khele ha ka basuk bat tolong ka balakhya bha na ka jingpang stom jong pha ngasong iye ujisu hangne haba kala da bi thu lut baro ha ujisu ukhat ya ka ko khun kani ka jing pediang ka jong ujisu kani ka jing exceed ke jong ujisu halor kan niam korkom halor ka imlang salang halor ka jing le kita kiju namta kini ki brio bam khoj ujisu upin kata ka jing ke badap ke jong ya kani ka brio ujisu ai biang pat haka ya kata ka identity ina perkhat bah kani ka identity kata ka jinglong jor ka brio kala du kam don shu ka identity jongka hendak ujisu ula ai pat ya ka ba kata ka identity kadai ba ukhat ya ka kukhun ngiru kum kisakri kisendan ujisu ngide ban long kum ujisu ban pediang bat yarap ya kito ki bapang ki bastam kito ki ba dan kam ki jingrap ka jongi compare lara ki long kum no ngide ban lej shaki ban yarap ya ki namar nginda perkhat ya ladiru ngi long kumta namar mangi ya ladiru haino ini bentai jing jongi ngi long ki bam khun namar kata ni baro ni don kam yu jisu bat hani ka por ni na crunch phang kata ka jinget jongka ni ka brio kumnu ba kata ka jinget jongka ka pen khia eka hangne ngala ban ngakwa bang ni baro ngin sha score bha ini benta let's say ila ban long iba compare ilne iba long confusing hendai tonginya pet nginya puson bha ni por kadai phang kata ka jinget jongka bat haka kentin pareng kata ka jinget kadan arjat kawai kadai faith bat kawai kadai belief kani ka jinget ya ka ba ujisu ubatai hangne kadai kata ka jinget lane faith ya ka ba nila ban shamru na ka stiu polch ki hebrew ka long ka khat wai ka khat ka baning ka ba ong te ka jinget ka long kata ka jing snow scam ya kita ki a ya ki ba ngi kermen nganapit nga dictionary khasi kam daya pherthan ke jingmut habreng kani ka faith but belief faith kamut ka jinget lani ka jingshanya belief kadai ka jingen hendai ke kata ka bapanya pher yikine kadai kata ka jingle halor ka jinget kamut kadon ke kata ka jingle kata ka action ka baya dai ringkat but kata ka jinget belief ngana syong na kentin pareng faith is not belief hoat kini ki yat lang ka faith but ka belief ki yat lang tamba kata ka jinget kata ka faith kadai ki ka ba ya dai ringkat
lane ka jingya dai ka bai hap mar kiliang but kata ka belief ngana kampen shai shushu ne kata ka jinged lane kata ka belief system baka don kata ka brio kadai ba ka kermen ba ujisu un penkia ya ka tang da ka basyukta henry kata ka faith kata ka jinged jong kapat kata ka faith kapni ba kalalej banle ikane ka believe ka jongka kadai ba ujisu ula ban penkia eka tang da ka basyukta henry ka faith ka jongka pat ka kadai kata ka kam ika bakale kata kadai ka bakale sya ujisu but ngidon kam kata ka jinged ngidon kam kata ka faith hoat ka believe but ka faith kiya lang henry ka faith pat kadai ka ika bangi pentre kam kata ka believe ka jingi habang ile kata ka believe ka jingi kalang ka faith but ngi baro ngidan kam kum kata ka jat jinged ka badai ka faith habang ngidan kum kata ka jinged ngila ban yeng jat ban lej but ban pentre kam ya kita ki belief system ki jingi but ban kala sya ka faith ka jingi buon sien ngiru ngisngau ba ki jing e jungi lani kini ki pop ki jungi ki jingle bakla jungi kalong hingi bangin sngo kita ki bam khut ngisngau ba dikini ki jingle ki jungi kini ki jingmut jukhat jungi basnyo kini ki jingkran ki jungi basnyo lani kita ki jing sarong ki jungi lani kini kita ki bangi pen sngo si ublai ki bangi le persya ka mon ki jungu ka pen jinga yangi nu ublai kilong kita ki jing khanglat ki jungi yo bangin let ublai hendai tuken mau ba ublai ulang ubakloy banay ka jingirap yangi habangi wan chu da i kumbangi la kutlat hendai dangi phai pat sha ublay ha ka jinged ha ta ka faith kata ka long ka kabu yu ublay bo unwan ban pau ya de ban bo unle ya kamba ha ka jingim ka jungi kum ka ni ka brio ka let chu jisu ha ka jingkut lat ringkat ka jinged jongka ujisu ujubab da ka jing iet da ka jing penkia bat ka jing penbahapan kani ka jing itu kana jong kani ka brio ka hikayanga ba ladangi snolong ki bam dai hok ban sha iet laning sngo rem ngisngo bam don dor ngilang unworthy ngidai ban mare shi ujisu kum kani ka brio let's say pisngo le ran pisngo ba sha e ben lane la that kata jing persyang jong pi tuken mau bat tunged ba ujisu ulang ubakloy ban pediang ya pi wat ai ba kita kipat ba kin pensange ya pi wat la ki wei kim sngu thu ya ka jinget jong pi lane habangi bon kam ujisu yu i ya kito ki ba wa chisha da ka donot jong ki baro ka jingkut lat ka jongi ka dai ban penmi ya kata ka jinget yan lani kata ka faith ya ka ba ngala batai kaman ngi iba kani ka brio omdai tang baka syunged lani believe tang ha ka donut jangka hendrai kala leru da ka kam bat kala let kata ya ka jankup ka jong ujisu bat kata ka de ka faith ka jongka kani ka jinged faith ka penmi ya ka kam bat kata ka kam ka penlong yangi bangin le wala ngikut lat ru habangi yai duai yai wat you try kapen prang ya ka jinged ka jongi kapen prang ya ka faith ka jongi ujisu ukwa ya kata ka jinged dai ka bajan tam e tang ban chupin khia ingi kumbangi i ne ujisu usange bat udah keren ya ta ka brio bat upen khia ka bat ula khodu ya ka kukhun haningi i ba ujisu ukwa ta ka jinged dai udah khod ka kukhun kan no tam e ya nga ba ya pi ujisu ukwa kata ka jinged dai hadu menta tungin ye kili la de hani ka por menta hangnu ibenta jong ka jingem jonga badan kam ka jingpun khia ha ujisu hatu ngalet sha u da ka jingslur bat ka jinged lada ngadan marweiru ki parabangit baro ki basngap ini ka bible study tungin ai ka por jongi sha ujisu hakani ka sngi lani hauni utayo bangin let sha ujisu bangin ai ka por ka jingi bangin keren bat dai tang bangin khmi kata
ka jing pen khia nu Jisu henry banginda don kata ka jing yadai ka bajan tam e bu Jisu banginya don kata ka jing don ringkat senda lamat u na ka benta ka borom ko jong ublei un kurku tonginya duai ko kupa jong yu baha peneng a try ngi ai ngu eme ko try namar ka jing snow sun e ko jong me ka jing la klo ko jong me ko try ban pen khia yaki brio ban pen khia yaki brio ban pen kot byang ya kane ka kan thai ka bapang misnam kharas nam bat medang long uju ublei menen menta ba khide bum chukut bat medang don kata ka jing snow sun e nam ta yangi ki brio menta bat me ang nut yangi bangin wan chme ko try to ai ba kan ka jing hikai hene ka por kan pen kan mau yangi bangin wan chme ha ka jinget ha ka jing pendam kum ba kan ka riu kan thai ka pendam khama chme ko try bat bangin nget ha me ko try Jisu yet ha ka do no jungi bat ha ki kam ki jungi ru ngin pen pau ya kata ka jinget jungi bangin wan chme ko try ta gini kintian adam ngeduai ha ka kerteng ke jong try bo nong pen im jungi Jesus Christ amen